kum kata kawa kabakar pang kabakordor ya ki paiba Kristan ki paiba Jew bat kumjui ki paiba Muslim kane kawa menta am idan jingkermen shu kanang mi kisngi ki por kane kawa ya kabalatip kerteng kum kawa Jordan kebadan haka jingjrang kaba ars pasan pue kilometer bat kabasdang napok kari Lebanon bat Syria bat poj di syari Israel kane kawa kalapen i ka jing ideal mensem bat ka jing bam idan cikirmen shu kat banang mikis kipar hakmat ki paiba Muslim Kristan bat kumju ki paiba Jew ki badan ha kite kithan Arab hi kane kawa ha ka bagi bre ki basa marjan bakane kawa ki jupran kam kane kawa ki adi ki abam ki supply syaki jakarab kane kawa kabadai kirpangru ka jakap penbaptis ki Kristan bat ki Jew ki paiba babon jang kita kithan kila ut kila nam kila deo kamen sim bat kila ang babalai kajia hadu kane ya kane kawa Jordan kane kawa kumba julang nadu ki por ki bamenshua hadu kini ki por ki bamenta ka peni ya kidak jang jingkirku kidak jang ka jing sngan ya ki ri baper ki badan hajan jang kawa ki paiba kila ang ba kane kawa menta ka jinglang jangka kamlang ka ba ibiang bat ka ke kabambiang kan saja ya kita kithan ya kita kiri baper hakabakan ya kawa kaya lingba haba pai sak history ki por ki baladap halor chane kawa kari Israel haus nam arjar nyo kala khang persya ya kiri upai ba ki basya marjan bakati kawa bakin tan syaki jakarep jongki syaki per jongki lane bakin tan ru syaki karkhana ki baki breu ki le business ki trayekta marjan bakati kawa ka jingkhang persya jakari Israel hau tu isnam arjar nyo kadai hadin bakari Israel ka sarkar kalai i ya ka jing iterkhong kensan baya ka jing hiar jangka ka badan hapo katai kawa Jordan Henry kene ka jing le jakari Israel ka jing khang persya jengkai kiri pai ba haus nam arjar nyo kum si benta banyarab ya katai kawa ban light na ka jing ngat no ka klem se so namar ba haus nam arjar sipau ka jing hiar jaka kala hiar sisu sa kumba 10% ya thu ki report na po kari Israel kilat kilinti ki bakari Israel kala yale kum si benta banyarab banyada ya ketika wa na ka jing ratna kari Israel nadu kiti kisnam nadu usnam arjar sipau kala yai petang ba ya ka jing trai jongka banyada banyarab ban lain na ka jing ratna changkane ka wa Jordan Henry kane ka jingle chakari Israel ru ka klem seiso namar ba house nam arjar khatlai ka wall bang kala pelights nan ya ki report ha ka baidai ba ka jinglong jingman chakane ka wa Jordan ka wall bang kala ang ba am idan chikerman chu ya kane ka wa ban lese lane dan ka chance ba kane ka wa kan la berngat no kada boy usnam arhajar arphausan dan kalian coba kipai ba gi bapai ya kane ka video hato piso kumno halor kane ka jinglong jingman chakane ka wa Jordan menta saya komen ma kipai ba hapo chakane ka video